Hangne phin i ba baroh baroh kine ki MLA jong ka Meghalaya naduh ki Garo ki pyni ïa ka jingburom jong ki ïa i Bah Ardent. Kane ka pyni ba haba phi ïaid ha ka lynti kaba hok, ha ka lynti kaba dei, baroh baroh ki briew kin peit bad burom ïa phi. Te kumba ngi la tip ba i Bah Ardent i dei i briew iba ïaid ha ka nongrim kaba hok, kaba shisha, ka nongrim kaba khuid, kaba ïa hikai ïa ki paidbah ïa ka burom ka akor. Te haba khadduh ïoh ïa uto u soh jong ka jingjop, ïoh i soh da kaba ki briew wat la ki nongshun jong i ruh ki kloi ban burom ïa i. Congratulations. All things good, sir. Make some good. Come on, make some good. Good position. What are you looking for? No, it's like